Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Step into paradise at Mawsyntelang Nongwar, your sustainable escape into nature's heart. Khublei ïa phi baroh ki nongshong shnong jong ka Eastern West Khasi Hills District. Kumba phi tip ba ka sngi thep vote ka la nang jan, bad ka long ka hok bad ka bor jong phi kaba phi lah ban pynkylla ïa ka lawei ka ri India ba ïeit jong ngi, khnang ba kan nang ïaid shakhmat bad ban kiew kyrdan ha ki liang baroh. Ka jingthep vote ka pynkup bor ïa phi ba phin jied ïa ka sorkar kaba phi mon. Nga wan mynta ha khmat jong phi ban ïawer ïa phi baroh ban ïa mih paidbah ryntih lang ha ka 19 tarik u Ïaïong 2024 ban jied ïa ki nongmihkhmat sha ka dorbar thaw aiñ ka ri India, kata ka Lok Sabha election. Ka por ban leit thep vote ka dei 7 baje mynstep haduh 4 baje janmiet. Kumta sa kynmaw ba phin ïa poi ha ka por kaba biang, khnang ba phin ym duh ban thep ïa ka vote jong phi. Ban tip ïa ki polling station jong phi, sngewbha ban kylli na ka BLO ba la jied khnang ha ki shnong jong phi. Ban ïoh ban thep vote, phi dei ban long 18 snem ka rta shaneng bad i nongshong shnong ka ri India. Phi lah ban pynrung kyrteng ïa ka kyrteng jong phi ha ka electoral roll da kaba phi apply ïa ka EPIC card lyngba ki lad online na VRACs bad ki booth level officers jong ki shnong jong phi. Ynda phi la ïoh ïa ka EPIC card, phin sa lah ban thep vote ha ki polling station jong phi da kaba phin pyni ïa kane ka card. Ka long ka kamram bad ka hok jong phi ban ithuh ïa ki kyrtong ba ïeng election, khnang ba phi lah ban jied ïa ba phi mon. Ïa ka vote jong phi yn thep lyngba ka EVM kaba don ïa ka VVPAT, kaba pyni ïa ka vote jong phi ka leit ha u kyrtong uba phi mon ne em. Ha ka EVM yn don ruh symbol jong ka NOTA, kata ka none of the above, lada phim sngewmon ban shon ïa uno uno u kyrtong. Yn pyntah ïa ka sia ha kti jong phi kum ka dak ba phi la dep thep vote. Lait na ka EPIC, sa kiwei kiwei ki documents ba phi lah ban wanrah kum ka dak ban pynshisha ïa ka, ba phi dei trai jong kato ka kyrteng kaba don ha ka voters list, ki dei kum ka ration card, ki driving license, bad kino kino ki kot lane ki identity card kiba la issue da ka bor sorkar. Tang da kine ki ktien, khublei shibun. Nga kitbok ïa phi iwei pa iwei ba phin ïa ïoh ïa ka met kaba shai ba khlaiñ, khnang ba phin ïa mih testa ban ïa wan thep vote ha ka 19 tarik. Khublei. Kane ka long ka jingkyrpad ïa baroh ki nongthep vote ba kin sngewbha ban ïa mih ha ka 19 tarik u April 2024, ba kin pyndonkam ïa ka hok thep vote jong ki ha ka rukom kaba ryntih, kaba shongkun bad ka bym don kino kino ka jingpynpor na kino kino ki liang. Hynrei ban jied da ka mon sngewbha hi na ka bynta ka lawei kaba phyrnai. Nothing like voting, I vote for sure. Nga kum u Assistant Returning Officer jong ka 31 Mawthadraishan Dajan ST Assembly Segment, nga kyrpad ïa ki nongshong shnong baroh kiba la don ïa ki dur thep vote ba kin ïa mih paidbah ha ka 19 tarik April 2024 bad ba kin ïa thep ïa la ki jong ki vote khlem pynlehnohei ei ïa ka. Sngewtynnat em ba ïoh ban thep vote ne ha ïing. Tang im. Oh. Ïa, sngewtynnat. Ba, na ïoh thep vote.